This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Hapdeng ka jingpyrshah ïa ka jingthmu pynkynriah noh ïa kiba die jingdie harud surok bad lynti ïaid kjat na Khyndailad sha ki jaka ba la pynkhreh da ka sorkar jylla, ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association, lyngba ka Kong Biolinda Pyrtuh, President, ka la pynrem jur ïa u Bah Paul Lyngdoh, Myntri ba dei khmih ïa ka tnat tourism bad nongai ktien ka sorkar MDA 2. Ka Kong Biolinda ka la ong ba kum ki hawkers kam pat don jingïakynduh shisien ruh bad u Bah Paul bad shim ba ka jingkren jong u ka dei ka kam khynnah. Halor ka jingai pisa 10,000 sha kiba kynriah sha kitei ki jaka die jingdie ba la pynkhreh da ka sorkar jylla, ka Kong Biolinda ka la ong ba kim kwah pisa bad kyntu ïa u Bah Paul ba un buh ei ïa lade. Kane ka rukom kren u Bah Paul em. Ka dei rukom kren ka dei tang ba, ngan shu ong noh tang ba ki briew kin ong ba ngi sa ïa lah ma ngi. Ka dei kata. Hynrei u Paul um ju khot ïa ngi shisien ruh em. Bad ngim ju ïakynduh hi ruh shisien ruh bad u Paul. Ngi tu ïa phi ïa kata. Namar ka jingkren jong Bah Paul em la long da nga beiñ ruh la long kumba nga isih ïa u keiñ. Namar u la kren u khlem don nongrim khyndiat ruh em. Namar ba kita ki 200 ngut mano kiba la mih sha u Bah Paul ïoh lehse ki mih da lade ïa kata na ka liang jong ngi ki em. Bad ngim ju ïakynduh ha ïing jong u ngim ju leit, sha pos secretariat ngim ju leit. Ngim ju leit re. Tang ba long ngim pdiang ïa kane kaei kaba u Paul u kren kumto em. Pyni noh ka jingnang jingstad jong u em ka long noh ka jinglong khyllung, ka jinglong rangbah jong u. Kat u kyrdan minister ka mut u kren kum kato ka kyntien em, ka paw noh ka jingbieit. Kam dei kaba itynnad ïa ngi ban peit. Bad kawei ruh nga ïohi ba kata ka 10,000. Bad kata ka 2,000 san bnai. Ngin leh aïu ïa kita 2,000, ita 10,000. He? Ngim donkam ïa kata ka 2,000 ngi bad ngim donkam ïa kata ka 10,000. Bad namar u Paul hi sa ar snem shiteng ka term ka jong ki ka dang don. Sngewbha Bah Paul ngan ong ïa u Paul ba un pynlang ïa kato ka 10,000, lada 200 ngut kita kiba wan ïakynduh ïa u Paul dei ka mut pyni 20 lak u la ïoh. Bad un hap ban ïakhun election. Dei ban pynïaid noh ïa kata ha ka kam shimet ka jong u. Ym dei ngim sngewtynnat ba un pyntuk ïa ka kam jong ngi ba un ai ma ki ïa ngi 10,000. Ngim ju treh. Bad ngim ju kwah hi ruh kata ka 2,000 shi bnai ngin leh aïu ïa kata. Ngi ka ïing jong ngi kaba ngi hap thied um. Ngin leh kumno ïa kata. Nga thied um saw sien shi bnai. Long ngan shu ïoh tang te bai um nai bai khaw. Ngim pdiang re da lei lei ngim pdiang. Bad ki bun hi namar ba ka jingkren jong Bah Paul ka dei kaba baroh khoit ki briew ki bym sngewtynnat ïa kaei kaba u kren. Hynrei lada u dei u briew shisha uto u minister u dei uba don shisha kata ka jingbakla ïa ka ri la jong dei. I dei ban wan ïakynduh. Lada im wan hangne i dei ban khot. Tang ba balei i pynmih ïa ka kyntien ba i la dep khot, i la dep ïakren bad ngi. Khlem ïakren. Shisien la kano snem ngim ju ïakren shisien bad Bah Paul. Ïa kata kaba ong mynne ba 200 ngut ba la dep ïakynduh ïa ki nongïalam em. Nga dei ka member jong ka TBC, ngam pat ju leh. Ngam pat ju ïakynduh kein. Ka long beaiñ kato ka jingkren bieit. Ka bym shong nongrim ki ïa. Ïa khyndiat pat de haba ïadei bad kane ka jingong jong Bah Paul ruh ba lehse kane ka jingpynslem ïa kane ka jingpynkynriah ka lah ban dei ka jingïohnong jong no ruh jong no shlem de. Te kaei pat kaba phi don halor kane? Kata te ka jingïohnong ka sorkar hi kein. Ma ki kein ban ïohnong ïa kata ban ong de ka jong no jong no te kata ruh ym lah ban pynlong. Namar ba ka jingleh jong ki kumne ka dei ka jingïohnong ka jong ki hi. Ma ki hi ba ki shim kabu ïa ka hok jong no ruh jong no. Ki shim kabu. Namar hangne ki bun ki kynthei briew ki bun kiba ki bym don lok shuh ba ïap u lok. Ki don ba kyrshan da lade haduh ïa ka ïing ka sem. Te ban ong ne ba ban shim kabu hi na kine ki nongshong dukan ban shim kabu ïano ïano da ïa kata kam don re. Namar kane ka dei shim kabu ka sorkar hi. Kata ka jingïamynjur dei ka don. Ka don kata ka jingïamynjur bad kiwei pat ki liang. Ngi khlem shym ïamynjur bad u Paul. Bad kiwei ki liang te hooid ngi shah ïa don meeting hi. Tang ba kane ka jingïamynjur dei ha 23 tarik ka dei last ka meeting. Ngi kyrmen. Bad ngi da kyrpad hi ruh ïa ki ba sangeh shuwa bad pynbeit da kawei. Ki ym sngap ïa ngi. Ki leh ha la ka mon la jong. Bad kawei ruh nga kyrpad ïa ka sorkar dei kam dei ba kan leh kumne. Namar ngi khlem ïoh ka order. Namar katu ka jinghala jong ki da katu ka kali kaba ïaid dei kam shong nongrim re. Namar naduh mynshuwa ka mo mynta ka jingïadon meeting bad ki bad ngi ka la long shi snem shiteng. Hynrei da don meeting saw sien shi bnai kin ai shithi. Da don meeting shi sien shi bnai kin ai shithi. Balei kat kane ka kam ba ka kam sang kiba wan klet ki wan rai ka mar ka mata ki briew. Kim lah sa ban ai kata ka order. Nga kwah ïa kata namar ba ka order ki ïoh tang ha kti jong ki, balei ïa ngi kim lah sa ban ai. Balei kiwei ki kot ki lah ban ai ïa kata order. Ngim lah sa ba ngin peit ïa kata ka order ka kut ka thoh kumno ba ban weng ïa ngi. Ngi shem shem ong ïa ka sorkar ïa kaba sniew. Namar ba ka dei ka sorkar hi, namar ba naduh nyngkong ruh namar ïa ka MUDA ka khlem, ki khlem plan na ka bynta jong ngi. At least ban katei ka MTC ba ka dang shna mynta te ka lah ban shna market ïa ki nongdie madan ka dang sngew ïahap. Namar kane ka MUDA hi barabor ka dei ka parking. Ngi naduh ba ki leh kumne em. Ki bun ka ïew ruh ka hiar namar ba kim don jaka ïeng kali te ki briew. Namar ka don tang hangne hapdeng. Kano ka kham ïa. Ki bun ba kiba ïaid nangne ki ong namar ba ki ruh ki ïeng pyrshah namar kaei kaba ki pynduh ïa ka parking kali long kam dei kaba suk namar kiba wan shim dawai, kiba wan thied jingthied, kiba wan donkam long ki kwah em ban buh. Namar buh surok te tang katu kane la pyndait u traffic tu la pyndait ïa ka klam. Hangno ka area ka dei ka bym don u tourist ban wan. Baroh kawei ka sor Shillong ki don ki tourist, baroh kawei ka sor Shillong don nongdie madan. Kam don tang hangne hapoh Police Bazar. Kylleng sawdong. Sha Sohra shaei shaei ki don te ki nongdie madan ruh. Long kim don bor em ban wai da ka dukan ruh. Te long ka jingong jong u em ka la bakla namar lada ngim don nongdie madan, um don hi ruh tourist ba ïaid hangne. U mih u psur um don namar ba tang teng teng ki khang nongdie madan hi kumban ïa mynshuwa noh. Ba ka kynjah. Shu ong beit namar ba u kwah jingmyntoi ïa lade shimet namar ar snem shiteng ka dei ka term jong u. Tang kata kawei ki nongmawprem ngit ki nongshong dukan hangne. Balei tang ïa ki constituency la jong ruh kiba duk ki bun kiba wan hangne um lah ban bishar ïa kita. Te ngi lei ki bym dei ki jong u lei te la tip lypa hi kein um kheiñ mo. Namar ba i don iwei i kong u ong lada nga jop ma nga ngan ïada ïa u nongdie madan ka jingmut aïu kato. Balei u kren kata ka ktien ruh mynta u leh aïu na mynta jong ki. Khlem leh ei. U kyndang pynban ïa ki. Namar ba da pynmih lei sha kata ka lain tourist em. Te da ym don nongdie madan hangne tourist ym don nongwan re. Ngi kwah ïa ka jong lade ka kamai. Balei ngin shu shim ka kamai jong kiwei. Kato kam dei te pisa u Paul, pisa jong nga. Pisa jong phi. Balei un ai ïa ngi ïa kata balei nga dei ka briew kata tang ki nongdie madan se kita kiba dei hok ban ïoh. Baroh kawei ka Meghalaya lada u ai ïa ngi u hap ai lang ïa baroh khoit. Ym dei ban ai kita ki 200 ngut ruh. Ngim ithuh ïa kita ki 200 ngut. Kata ka namar ngim pdiang te ïa kata kaba i tyrwa 10,000. Nga la ong ïa phi naduh mynne. Ar snem shiteng u dei ban pynlang un ïakhun election. Un thied briew. Khnang ba lada dang don kiba thep un jop, lada ym don u la rem syndon. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.